Kipulit jong kari boy distrik kila yo ya kajing yero na barok kiliang na mar kajing jurim kabajur jong ki barok shisngi ban pentikna ya kajing sngany ha ki surok ha shilenter ga surok ba national highway ha kane kaganti kipulit ka distrik kila yo ban bat ya kakali jong UMP ka shalong u Dr. Ricky AJ Songkon u balasya pansange ha bernihan katba u dangwan pai na New Delhi shajela ha kajing kenraman mit balayalam da senior superintendent of police uba wikenat sing rathor UMP ulahiar na kakali jong u pan ai kublai ki pulit officer u Dr. Ricky AJ Songkon haba ajing kren ula banjur ba ka an kadai bantrai kam markat ju ya baro klem da khen la ki dai ki VIP ne ki ripat ba haba ajing kren ula pen pau ka jing kermen ba kum kine ki jing jai lanti balas dang de ki pulit karib hoy an sa pentrai kam ha keleng ki distrik jong ka jela ban pentikena ba ki beriu kindang don ha ka jing kit kili ka banyak kali bat bante lakam ya kino kino ki jing jia pas si kum unong mi khmat pa ba ulong kadai ka jing scam jong u ba ki bor penjari an kim dai ban pen i ya ka jing sneu nyeper jaj ben riu ya no ru la ki dai ki VIP ne kinong shong shong barit pa bat kito ki bapang kenya ka an ki dai ban mat ya ka jing pengat an ki ba biang ki an ki long ki belasna khanang ban trekam markat ju ula ben ram ya kene ka jingkendra hanin kamit la le rangkat ka jingi trelang bat kidakot jong ka seng ya dashnong VDP ka shnong lumnong thamai bernihan kat ba udkot ka VDP uba Emirus Lamin ulong ba ka jingi trelang hapedeng ki pulit bat ki VIP kalong ka bakong sanbha khamtam ha berkat ba bun ki jingjia accident ha surok ki lami na ka jingnya kali babu aj kum kine ki jing thmu jing ki pulit ulong kin yarap shibun man pentikna ya ka jing sngany ha silenter usurok ba